ka jingpau gerteng jang ka Madif kola ka bahap apo ka sinong lausotun ka dorbar sinong lausotun ha ka sautrek nailar araja arpulai hapo ka jinlam jong rangba sinong uba haribat renja kilalik bani kendu ya ka DC halo ka jingja kenrum kenram Madif kola haba keren sikilat patai kubor na kaliang ba haribat renja uloong baka jaka Madif kola kadai ka belai dekat nat forest bat kamhap shu ha ka dorbar sinong lausotun henry kalhap ha ka weipat ka sinong ka badan marjan kumbala penmi ha ki kubor uloong ru ba shibun ki kam sniu ki jumi na kani ka jaka ha ka ba ha ki snem ki baladap ha ka baladon ka jingja ka ba wei rang ba ula sha tiet sha bom hadu bon damen saujur namar ki briu ki badan kti hadu menta kidang yai dai luin iya kani Madif kola kadon sabar jong ka sinong jongi sabar jong kawa abadei belpej po jong kmi jong ka forest department jong ka sokal jala ka jongi ka Meghalaya kumangi iru haki notification di badim kabala issue nang nila po office da i additional deputy commissioner haka Arsantarik September arjar khasau ni shai bahang tu bayar tu kajaka la alat kumbalai haja lai spa lai po point square meter kubola dangi convert iki sha ka square feet alalong la kumno lai 100,000 square feet tam lani duna te kaniru kapani shai ba hakatu ka jingtho ba ya kani Madif kola kalahap hakawei na kibinta jung isnong kimadon marjan markasnong na jungi kalau sotun kamsim na dei kumbala ong kabalami haki print batki electronic media ki jongpi mas ngobha shwa begin mention ya kantin law sotun ihap ban pensisha bat peni bakani ka jaka Madif kola ka hap ne kam hap apo law sotun te namar ba ngiji bunsin manakali ang to ka management jong Madif kola ang to long wat ya to ka jaka ka bakisyong ru mitip syai pamenta kadai ka jingyo jangki na forest department Ndrei kaladon haki tigi snem house nem syajar kandai spa kandai pufra mana kalian itu ka management kaladon ya kawai ka jaka ka bamarkhap ka jaka kata ka badai spo uput usam jong ka dorbar snong law sotun kamut sapo jong ka jaka jong ka law sotun kadon kawai ka jaka jong ka kur sotun ha ba ka ba kini ki management nang tu na po Madif kola lasdang ban kam try man ya ka tu ka jaka da ka ba aikis ya katu jaka ban kam bakadai kan nong kanti jong katu ka Madif kola ndrei dan bakpan ba nakaliang iwei ri orang ba ibadan nakasinong majongi ilayo manyakun ya katu ka kis ibatrei po ka law department ha bai latip ha ka jinglong jingman jong katu jaka namar ba piju tip piju yosgo we ba sisin system katu ka mela shivratri kasailong hangto po Madif kola namar ya katu ka jaka kiji pendant kam da kiti management jong katu ka Madif kola te habai dei bat kitu ka mela along kumangi tip bakatu ka mela ka dei be kam ha shivratri ka mela ru ka badai bagi jutip bagi om kayo de bhang ande ka kayo badi do tingi sautu ba ka dei kalong ka e bamlong wat hadin kata ka jing ya khun jing cai rang ba dan bok ba ka ni ka kur sotun kala job layo no e katu ka jaka saladi biang but house name syajar kandai spa kandai kandai ladangi kenmau baswa katu katma kargil ladon kawai ka rape case ha katu ka dharam sala ka badan hangto kaniru kandai kawai ka balapin saimet ya katu ka jaka nabar ba minsuang jutip bai katu ka jaka kadai be tang ba jaka mini belai kadon be tangga mandir ka dharam sala bat kasam masih ba hakipur bandang kena mengiru namar hamar senda katu kadon kawai ka badan football sipai mengikum ka sinong kum ka club ki jaju kiri orang ba ki organize ka tournament hang tu hagwe dei ya ki inter club lan ki inter block ti ki julong ka tournament hang tu te hadian mengi ipat kini ya kini ki construction hai ka tu kini snem bala sumi illegal construction hagwe dei ka dukan ki residential complex ki bala yang bala ima ka bala sna pakah da ki RCC da ki diner roof ladangi ong ba ya ka tu ka jaka la kumno ong menne kedon la lai 100,000 square feet tamlin duna ndrei lada fishim katu construction menta kalong sebab palan te kita gidei ki ba ngiru ngilong persya ba hakabe dei bat kani ka jaka ka bahang te po Madif kola nomor sibun gi jing sniuru gi kenma ba weu samla rangba na po sinong jungi basa ka dong block 3 sudan bok ba mauru light na kayap namar ba hakiti kisnem ki beriu ki benatu ka mandir hi
Latit la bom la jam jai amar sudon bok ba mauru hadin bola poi sadu guati bandit mansumar bat udang he lau khau bat light na kayap bat gitu gibriu ru ki badan keti hadu ka tu kapur lang hadu mentamen ne kidang yat sarum seneng long amdan ba sim action ha bede ba tu ka bentak ba raja itu ka kes sang tu kan jin telolong ba kuman kani bigila yo bandring de CCTV ada lagi di pendenkam lang yakiru ha gitu gipur CCTV kado kala pensuk ya kaan bantan gitu gibriu kepada nak untuk ikam nomor ngitip syaru bagi don ki pandit ki baju peniat ya kata komandir hatu kepor ngitip ika kerteng jongki ba gitu ki pandit hang tur baju mulien malong ya kadi kabam jongki baniat bakla wala lagi di pandit ngitu baru wat haba kajingiat jongki layai bakla hakadi kabam jongki wat ka karta kadang dei kumbalong mangi wat kajing im jongki ru menta kila sudu ba kila klat no te kita kilong ki ba ngi kum kador basnong ni pej perman na margielong hasenda ba kato komandir basa ka weiru kalong ba kumbang i mengaken isi ba long iya ki jai bandri ku jongi ki parado prasnam jongi ngilai ilang ba si kini ki news channel ki jong pi ke baja amtai po umding pun ba itu ki long kami kasi jongi ki bu ke dukan nentu ngilai ilang ba kato kasan sinong youth welfare organization ki nong nelam jongki kila apil sa government ba balai ba long iya kini ki jongi batang ha kato slemat ala ban kandang ban rat dingkong gitu dukan ki bisumbi illegal construction bagi ong kalbai kani Mahadev Khola bade hadin ba KSU Laban Circle kalawan ban komplain kata ha kasan tarik Julai arjar fulai shau DFO ban kumba pilai menin ru makani yang jongki kelai kendu biang so ya PCF halor kani gaju ka panghi lengba ka circle na te na po laban te ngiru na kaliang majongi isukarpat ya ki bor jangka ain bakin simkhia halor kani ka phang namar ba ngila ima ya ka jinglong jingman jong ka tega jaka da ngipej kumba ngi i menin ru ha ka jingkaren jong presiden Samna Ruben Najer ya ka tu ka jingkaren jong i ba ong ba nakaliam jong ki mentagi lasdang ban ai application ru bagi kwa ya ka tu ka dharamsala tu ban perkelano kum kenja guest house nande ban ailat yaki bakin syong hang tu ada ki wan ki guest ban pensyong yaki guest ha ka tu ka jaka nai nakaliam jong i ru im sultanat im pediang hi kata nambar kamde kumla banlong te kata ka dei ka wei ka bagi skwa batai lekot yepi nambar ba nakaliam ka jong kasnong ka jong hi persya jori kani ha badai kwat ki ko benta nambar ni kwa syu banang ni khamat mangini ipat sakawai ka themator kan mi hangte po Mahadev Khola habai dei bakata ka benta dei ngaskwa ban pensya yepi ngamla ban mention ya ka kerteng jong kani kasnong ha ka bedai pat nakaliang jong EDC mentani la ai assurance ngi yong ba mene la yo ya ko kopi namar ba medin nakaliang jong ka seng KSU Laban Circle kila lai bani kendo yo PCF te ilong bangan sistem kia kani hasen kitsia dan ka join meeting ka jongki ha ka ba kenya penbaik kani ka kam la dadai.com ban pentip ingi snong ru kin sa pentip kani benta kita kini sian isu angi bakin session sian te ka tarik iye te kampat fix hawi dei berkata ka bentar ru ya katu ngaru ngam numla ban tuklan namar ba kabaningkong bang ong ne phi mene ba kam dei su spokas nong majungi te ka ba aru ngilai i kita kikot ki ba nagaliang jong tu management nang tu paladon kawai ka jing tho ru ba kila pan ya kata kabor ba makiru ki keli ba mangi ha ba ka snong ayu te wat ya kata ru nakaliang ka office nang ni po DC kila tho sapo video nang ta kila tho ka snong jogi ba nakaliang ka snong jogi ha kiti ki por minchwa lok ke la pansyai halor kata ka bentaru ba ya kati ka jakahi nakaliang ka sotun kamdan bentai te halor kiti jesi ba mi hang thiru namar kati ka jaka kalalong open ba ye baro nangno nang ni nasor ki khna ibawan ki ba khambun ki non tribal ki khamju sti banwan te kalalong ben nabaro ko kasor ambar bakatu ka lenti satu ka poi be daga arsaka ki lawan rung be hadu ka tu ka mandirang tu hi ko Mahadev Khola